Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Nakapati CTV ni priang supaya pi barok syakimat kimat menta kayo maulong ka arp Tarik u Jymmang arhajar arpun rio. Ini sedang da kimat Khubor nak Jylla. Menteri rang ba Jylla konrad ke sang mau laong ba sarkar jong u galapan sange lut ya barok ki jing terwa batmai ban lejing lej syabari bat hagajo kapor wat ma uru ulapan sange no ya jing lej jingo syabari kum ka jing buram ya ka jing kerpat menteri rang ba do kari Narendra Modi. Menteri rang ba Jylla konrad ke sang mau laong ba ka jingkiu dor jong ko umpniang petrol bat diesel kam dei setia ka basule khla tang ha ka Jylla Meghalaya ndrei ke dei ka bala le ha borok ko wei kari nakadaw ka jing yakan at ha West Asia ka padang yai beteng hadu mentah. Menteri rang ba Jylla konrad ke sang mau la pentip baulaya kren ha ka por siteng sngi bat menteri rang ba Jylla Assam u Himanta Biswa Sharma ban bu sngi na ka benta ka jing kren penbek pot ha ka wat ka baar. Menteri rang ba Jylla konrad ke sang mau la ong ba unnam kentho AA halor ka uniform civil code tat onda la yo I ya ka draft la ne ka jingpen kre halor ka ain wat lau pdiang ba ka ne ka ain kanom dan jingta hadien ba ka Jylla Uttarakhand bat ka Assam kila pentrekam ya ka ne ka ain da ka ba plaj no ya ki ain jong ki reulo. Halor ke jing kenok jong presiden ke seng Congress uba Vincent H. Pala baka NPP kan sakhi ya ka jing ya kan at hadien ke election Raja Sabha menteri rang ba Jylla konrad ke sang maula kentai mardor bat ula kentu ya uba Pala ba pechwa ya ka jing orpai hapok ke seng Congress omban bishar ya ka sem jong ki wei. Kagan hon menteri jong sarkar Jylla kala menjur ban wanra daka one time settlement scheme ban pensting ya ki try ki bobu ya ki troket mar khenang ban penduna ya ka dor dan kuna ki bayadai bat ka motor vehicle tax ka passenger and goods tax bat ka fitness fees. Usodar ka right maumang uba ken mau syai majau ulabu jingkeli halor ka jingpen scams ka hima sora yau pa marrem dors da ka baong ba hatu kalong se ban pen scams da ka niam yap ya uba uba akan mau majau laong ba kat kum kariti ke dustur jong ka hima sora habayap us ya ka niam yap laju pendep da ka right mau syut bat ya ka niam pat la pensum pensle yau si thamai la jule da karat maumang nrei hak bayadai bat upa marem dor karat maumang ka klem yo ban pendep ya ka niam bat la khot ban ya karat maumang ban lek pensum pensle yau si karat maushut kebabat ya ka niam yap bat upun pauru ka jing ngolungo ba uba BV remai uong ba karat maumang kamdan benta hakaniam ka United Democratic Party kala seido ba Vivan Stone G karangap kenta muktiar uba kipat ba ka rilom khasi ba jaintia kitip bat ki itho bhaya naga bentaban penyakun ya ka election MP siteng samoy na Shillong Parliamentary Constituency kaban Salong Shen. Lakanok bay way hybrid badang prasnem karta ila syara abor how way ubriu yaw ba 48 penpau kerteng haka way kisnong kabadon hatem ribhoy haka jahar bala ujor da ka kmi syagi pulit ka nongpo women police station la pentip ba haka por kumbah nyu siteng baje janmit runar badang don ka jinyedai sieng sisem ulakit da ka bor ye ikhon jongka da ka motorbike da ka jing tmu ban lek die ye haki brio ki baladep ye kot lupa hagani ki jing ja don bok bai hybrid ilayo lain na ka te ka khti jong runar bat mare ban lek pan jingerap na ki nong bala ki badon hajan bat ki nong bala pat ki la lek ban IT no syaka shnong bat hadien kata ki bor sen shnong kila pentip syaki bahieng hasem jong hybrid. Daki pongut kinong nya bike taxi shimet ki bajukamai daki arshaka ban kit ya kinong lek jinglek hakeleng ka sor Shillong ki badan hapok ka shatri jong ka right to serve Shillong kila lek mi sha office u district transport officer ka East Khasi Hills ban panjing pensyai halor ka jingpen bena ka sorkar ban khenran naphang ya ki bakamai beain bike taxi
claim the register but ki aggregator but ki ba syukamai be ein claim ka permit. Entah ini kami ia gimat Khubor na kelengkari. Hakasin ke benengkong hadian bon snem. Ki jing duai bakrit hakol kata lapanlong hamadan ya pat ba haka brigade parade ground haka jaka jongka red road. Hadian ka rai jong sarkar thamai ban khang ya ki jing yalang niam haki surok khnang ban light na ka jing penthut ya ka leit kawan. Ka BJP kala thung yau MLA barim ka Congress u Kewal Singh Dhillon kum u President bathamai jong ka Punjab haga jaka jong Sunil Jhakar haswa ka election shaging dorbar thawan jong ka snem arhajar arpunyo. Kani ka senjam kala pandai ka jing persang jong ka BJP ban peni ya ka dur jong ki Sikh ha Punjab haga ba ki Sikh kilong ki babun pai. U Velamandi Natarajan Menteri Barim ka AIADMK ula peniesok yala dia bat ka Tamilaga Vetri Khazagam ka basensyar da ka ba aidau ya ka jing yakan at ba jing syak rembon sin jong ka AIADMK hadin ka jing klat no jong ka Jaya Lalita. Kani ke jing le jong u ka pen syam jing ya ka AIADMK namar ba dang shen kat to kat ni ngot kinong yalam bat ki MLA jong ka seng kila pet no sya ka TV ke hapdeng ki jing keno ba ki don ki jing khai kulai ha ka san Pyrthei. Ka Bharatiya Janata Party kala thung ya ki President bathamai jong ki Jylla ka Delhi, Haryana, Punjab, bat Tripura kum shibenta jong ka jing pen kala ka bakrau ha ka rukom trekam jong ka seng hapo jong Nitin Nabin u he jong ka seng. Ka jing thung yau Kewal Singh Dhillon ha Punjab kalong ka ba kongsan khamtam namar ba ka BJP ka pen kre ya ka election shari ying dorbar thawan jong usnem banwan. U Sidaramaya nong yalam barang ba jong seng Congress ulapan bena ba unhiar Shukino kum u menteri rang ba ka Karnataka bat kani kala pun kut no ya ka jing mudur ba la ne da ki benai halor ka jing ya kani nong yalam jong ka te ka seng. Lakmi lanti ba u sembut menteri rang ba ka Jelau DK Shiva Kumar un shim bujli ya ka ken. Tripura pat kaseng Bharatiya Janata Party kalatung Presiden Dau Abhishek Dev Roy ubadang shulong MLA hakasin banengkong banmi bujli ya ka khet jong u Rajiv Bhattacharjee. Dev Roy udai nong yalam samla barim jong seng Congress ubala peniesok sya BJP House nem arajar khat nyo. Kawai ka officer pulit ha Odisha kala syak sospon no hadien ba kawai ka kentai kala keno ba kala syak syok syak dat haka bat yau khun jong ka hakawai ka thanat pulit kentup ya ka jing keno ba kala nyat khoj ya ka sindur jong ka bat kala berngem yaki. Kani ke jing syak sospon kala ja hadien bagi hek pulit kila bishar bnia ya gidur CCTV warla kani ka officer kala kentat ya barok ke jing keno. Ka Bharat Taxi ka jingkamai taxi ke badai try da kinongnya kalihi ya ka bala sedang hau benai rempang kala kiu syapalat lai pesan lakngut kinong penon kam bat nriu lakngut kinongnya kali ha Kylleng kari India da ka zero commission model jongka ka platform ka kam bagi nongnya kali ki kamai khambon kamot arpusan hadu lai 4% kat bagi nonglek nongwan ki siu ya ka bai kali ke bakhamduna. Mendangnya pai syakimat Khubor na Kylleng kiri jong ka Pyrthei. Ka US kala hertma biang ya ka Iran da ka baong baka tem sipai belater ka bu jingma ya ki sipai Amerika bat ki jahat kai. U President Donald Trump ulaong baka US kala khanglat ru ya ki drone jong ka Iran bat kanam kerki bani soi soskular bat ka Iran. Ka Israel kala penmi ya ki hukum ya ki brio hakanong ba sur Lebanon bat ki snang ba marjan bakin kenria mardor syapang syatei jong kari da ka pamaham ya ki nong syong snong namar ba kadang penjur ya ki jing hertma Persya ya ka Hezbollah. Ki jing hertma gila peniap amduna ya ke arngut ki brio bat bon ki wei pat ki bala mensau kat ba ka Hezbollah ka kam bakala penpai kala da ka ba thombor ya ki jaka jong sipai jong ka Israel hakathan syati jong ka Lebanon.
Ka China kalau ong baka jing yalang jong Trump bat ushi ka badang Shen ha Beijing kalau wan ra ya ka jingki o ha ka kai peteng ki khajna bat ki jing ya ka liang ha ka pulia puti bat kalau ong baka ni ka jing yalang ka dei ka history jong ka jing jong ka US kala penjari ya ke borsan syar jong ka Persian Gulf Strait Authority jong ka Iran da ka bakeno baka persyang ban buk hajna beain bat ban te lakam ya ke jing shalan bat khai da ki jhai leng baka duriau Hormuz kani ka senjam ka dei ka benta jong ka jing penbor jong ka Washington ya ka Iran ka India bat ka China kila penlong ya ke jing yalang ka balai pesan jong ka WMCC ha Beijing ha ka ba kila ya kren halor ke jing penyat ya ki kapot ki jing ya penbet pot bat kilat kilenti ban penbha ya ke jing ya terelang ha pedang gipot baro arliang mamla kila ong ba ke jing ya kren kalong ka batei bat kila menjur ban penek ya ke jing ya kren ka baman kapor lengba ke jing ya kendu ban kersyan ya ke jing sok ha ki jaka kapot ki he sentiat jongka India ki kam baka leskar Taiba kaya kenduk ya ki jinge per jengmut apo jongka bat ke jinge kan at ke banang jur bat ki seng jongka Pakistan khamtam hadin ke jing kala ha ka sang hima sima dang shen bat ke jing penbor persya ya ki leno ka senator jongka US ka Elizabeth Warren kala keno ya President Donald Trump baula penkala ya ke jing le jengo jong udang shen sha China sha ka jing le jengo bamsap da ka bakeno bakala ajing mentoy ya ki nong baiting ka billionaire bat ki parlok jong ki company ban ya ki nong trade jong ka America kaying bisyar hasol kala pelat ya President barim jong ka South Korea u Yoon Suk Yeol na ka jing sya keno thok kabaya day bat ka jing sakhi jong u ha ka mokot duma kabaya day bat ka jing penbana martial law jong usnem arajar arpusau kaying bisyar kala ong baya ka jing kren jong u omla ban pensisya bakilong ki babakla watla udang hap ban hajir halor ki wei ki jing sya kano kentop ya ki jing sya kano ki baya day bat ka jing persyang jong u ban wanra ya ka martial law kabala pulom no Reungut ginong le jing le ha Western Australia kila sya penjelan ya jing syong slung kerpang jong ki haduk ka arplai tarik ujeliu hadin balalap syuk kinong pang hantavirus ki batemai na ka juk ka jahad ki borsan syar kila ong baka ni ke jing le kalong kum ka jing yada ha ka babaro ki breu ki bala sya set kerpang kidang yo ya ki test negative nrei labut din ya ki ki kendon jong ka radio jong ka ri Bangladesh kila batha ya ki nong ai Khubor Pyrthei ban phong ya ki jan tenrai ba kerpang bat ban kiar na ki katto kat ni ki rukom penban kila sya kan tho jur ha ki nong yele ki ba ong ba ki long ki ba kenran din bat ki ba penken ya ka hok jong ki Pyrthei ha ka wei pat kaliang ka jingwat nia halor ki nong trei lat pathai Khubor ha Bangladesh kalalap ba ki nong pathai Khubor Pyrthei ki mat e ki jingsha le ben klem akor ha ki shenrang kito kilong ki mat ku blai